Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Hill State People's Democratic Party nega HSPDP kala prapum Hanong Stoin bat ka Central Body kala habban penduk pendamno Yamenta Shipor tat hadu bat na penbaik dah kumaipan. Kani kecing penduk pendam kadai namar bakadan kecing yapan kabalayami ar kenhun. Kata ka kenhun jong Presiden Barim ubak kwek lingdo bat ka kenhun batamai jong ubak tingdar lingdo. Yamenta Shipor yaki kam jong Hanong Stoin Area Unit on page bat kami dah ka subcommittee jong ka Central Executive Committee jong ka HSPDP. Kawai niki kenhun jong ka parti hapok Hanong Stoin Area Unit kata ka kenhun jong ba quick lingdo hape keren sikila pathai kubor kila penpau ya ka jingmenjur halor kara jong ka Central Body ban penduk bat penwai no shwa bat ka jong kupor kila kenturu ek Central Body bahkan bat ya kirai belayakun naduk hamen shwa bakin island hagi primary unit bakin jit yau kertong presiden batamai jong Hanong Stoin Area Unit. Nah kalian jongi kumki dekat jong ke executive committee haka jenyalam jong ba kustimbel lengdo ni sneu ban ong bangi kubur ya kata kajingle jong ka Central Budi ba kaju kaporu na kalian jong ngaru nga kubur biang ba hooj sisa kadon ha kajing ya herjimut jongi kum kinong tre jong ka parti bat kat kum ki kot kubor di social media ngili ba nakaliang jong ka parti HSPDP nong Stoin Area Unit ngili adon akan hun bat ngili iru kat kum ki kot kubor ki bangi ngila ba nakaliang jong ujenas ketri jong kanong Stoin Area Unit hakaji yalam jong vice president ai ma tingdarang do il persang ru wat ban snat mai wat ya ka isi jong kanong Stoin Area Unit ti halor kini ki benta nakaliang jong ngi kum ki nokit kam jong kanong Stoin Area Unit ngila aban ong bangi sngew ban ai ka jingero ya ka Central Budi bakala shim ya kene kesinjam kaba kan penwai no ya ka ni ka isi ha ka jing yalam jong i bakwi rai kan mong ka babahatam ki banong bakan don cista ngatrai ladakan persapum ne kuma kalong kencang don ke ka ba tak juri ka parti rai kan ka jing le jong ka Central Budi mentanga ong ba 100% nga ai ka jing yaro namar ba ni su thu ba ladangin pene kum ne bakalong kum kamut ba nakalin jungi kum bangi tumu ban seno yu pandide ru lanor ru ni melaban sei namar ngile iba kum ngalaban batai ni sakamat ba ngi mentangi don akan hun ti hakan ukur komin sei yau kandidat lada kaju ka parti ngini don akan hun tende ka ban don akan hun la nilai kan hun namar mo ka kum ki application ki ba nakaliang jong ki kandidat ki ba pan tiket na du menswahi ki ba poileng ba jong kanong Stoin Area Unit ki don laingut tende kat kum kaji yo jitip jongi kum kinokit kam jong kanong Stoin Area Unit bat nakaliang jongi yo jitip ba nakaliang jong ka district ru don way upapan lengba jong ka district ti halor kana ka benta nakaliang jongi ru ngimla banong ie namar kana kala song haka jing perjan jong ka Central Budi tende kaji kerpat jong ngi kum kanong Stoin Area Unit kum bangila ai ru daga jing tho haka por ba ka parti kana don kaji yakbe kalong be ba hantam nakaling jong uskitri uropan sengel sak Central Budi ba nakabentaban jidi kandidat jong kanong Stoin hi ngideban ai lat sa primary unit bangin sei kenang ba kita kinokit kam jong kanong Stoin Area Unit hantam ki primary unit kindon kaji kitli ken ban trei mo hantam ban pencop yo ukurtong hakane ka snem araja atro kasinjam ka batmai ka bangin sim nang ni sakmat te kalong ba kai ka batha da ka Central Budi te ya katangin haban le tendre nakaling jungi ngisutu ba nakaling yung Central Budi ka penwai tangi ka eri tangi kinokit kam jong ke area unit om ya ki primary unit kumentahi te mo kumbang batay men sakmat ba nakaling jong ngimla ban ong bangi don ar kenhun hakaliang jong ki kandidat ndrei kade ka jingmi ar liang nadu ka ba ngatrai baro kila itip
ya ka ga jingja jong nong stoi banadu bala sha suspend ya presiden jungi tindai la pelaj no ya ka suspension tindadu katuhi ka por tip hakan kurkom itu giwi kirang ba ki moh ki pen bakla liti hakal tiya ka ba nakal eksekutif komiti ka ba kadi bandon tangkawi ka thong te re kiami no ar thong te kata tenga suku botan ta jongi kung ka noston iri unit di barokaway bat ngamla su mata banong banganga bat ya kapus ka bakum tenre kung uyu pat ba ngala banong bangan kepat ya ka sentral budi bahkan penek ya ki kirai ki ba ka eksekutif komiti nadu ki por ki ba kamun suan ka bangi la shime karai ba laknu kumno banji ti ukan di jong kanong stone area unit ngin IT haki primary unit bakin le ya ka banong kam kanang bakan nomi kanong jing hadin habot